Kublaya piba ro ka kerteng jonga de ibet lang lin rang de khau ka snong jonga de na mau pen mau sendam constituency is Kasihil district ning kong nga ai kublay ye iba PS ling do ibala ai kum ka ne ka lat yang i kinong snong ka bri u hen trap ka ba pin tik ya ki jingmut ki jing per khat ki chong i ki long kmi ki ba syong hayeng tu ngin ya phai kat kum ka te ka David balapu haneng hatu la ka ba kha sibun ngut ki khon ne la ka ba kha khndiat ngut hanga hi nga so ban ong la ka bakha sibun ngut ki khon ban ya ka bakha khandiat ngut ha bakha sibun ngut ki khon ka long ka jing singa nya ka ying ka sam ka kor ka jat ka snong ka thau ka ri bat ka jat ben riu ha bakha tang khandiat ngut ka long ka jing kin ja ya ka ying ka sam ha kham tam ha baki pang ki sitom ka long ka jing ir ya ka ying ka sam bat ha bangi phai ha ka ne ka juk ka bangi imenta ki jing sniu ki baharu kom bun na pedeng ki khon samla ki jongi ki ngop ha ka kiat ka drugs ki kenja ka nele ka la painting la pen area ka ying ka sem ka jongi bat kham tam ya ka ri ba ka chat ben riu kumbangi tip ru ba ka ri ka jongi ka long ka ba ri ka ba ri pat bat habangi phai pat shakini ki wei pat ki chat ben riu ki lanang roi sadha ya ka ne ka chela ka jongi mat i kumba ki satlep ya ka ne ka ri ka ba i ka jongi ni la long tang ki long belas ni ki jong ki ne ki parjela ki belawan kini ya ka kamai ka ji ka spa ka pheu jongi ukhun khasi kara te kumta ka don kam yangi bangin kindit ben riu no ka pa ka por ka da piang yangi bangin kha si bungut ki khun khnang bakan roi ka pateng ka lawai ka ri ba ka chat ben riu kumba ni ong bangi long ka chat ben riu ka batip briu ka batip play bun na pedang chongi ni de ki kristan ni tipa ya ka tin ka jong ublay ka kitab Genesis i wei ka le nong at pupra ka dikhot ublay ula ong haki to danang kha to danang roi to da pendap ya ka khendeu haba ublay ula kirkhu ya ka jing im ka chongi balai mangi pat ki briu im pedang satya ya ki jing kirkhu ki jong ublay bun sin ni ai ki daw haba le sengin ong bangim la ban saban peja ki kun ki ki chongi lane ban amban pha pule ki kun ki ki chongi ublei ha ka kitab je maya i wei kale nong san ka dikhot ha bangam pat pen long ya me ngala i thu ya me ha bangam pat pen mi na ka po ngala pen gin tang ya me ban long unong ya thu lupa na ha preng ki chat ben riu de ha ba ublei upha yang i wei pa i wei shakani ka per thai umpa talibat sudan rai upha rang kat ki jingkel khu ki sap ki talent ki ba ublei ai ka jing im ka jongi teng ka pen ka ne ka men sim jing ha spa ka don ha ka jing im ka jongi ha bangi la khai ki khun ki ti ki jongi ni brat ha ki lenti ki sengking ki khlau ki tab ka ne ka pen susi om tang yangi ki breu han rai wat ya ublei blak thau ya ka jing im ka jongi i wei pa i wei uklam thau thali yangi uklam hun rai thau yangi ha ka dur jong u hi ni long kham po khan diat ya ublei te kum ta ka don kam yangi bangi ngin priang ya ka ka ba ublei ker khu ya ka jing im ka jongi bangin ba ni tips kham ba ublei nom ino ya ka jing im ka jongi ha bangi don sibun ngut ki khun ka long ka jing ker khu ya ka ying ka sam om dei da ka bangi don tang i wei ar ka la ban peru spa ya ka ying ka sam ka jongi henre ladangi don hi ka men sim ka jing trai shitom kata hi ka dei ka ba pen ruspa ya ka ying ka sam lada klem ka jing trai shitom ni nom la le se ban long kita ki babit ki babyang ki bachop ha ka jing im ka chongi te kumta ngakin tu i yangi ki no sek sinong ka bri u hin trap to ngin kin dit ben riu na ka bayo thia bangin ngin pet ya ka lawei ka ri ba ka chat ben riu ki khun ki ti ki jongi na mar kin salong tang ki mrau chong ki wei pat ki chat ben riu kumta ka ne ka dei ka por ka ba pyang yangi bangin kin dit ben riu no bangin ai lat bangin kha si bun mu ki khun khnang ba kan long ka jing singan ya ka ri bat ya ka chat ben riu tang ki ne ki kin tin ki ba khin dian khublei sibun